Wei Pulit na Rajasthan, ula sya ainam kum uriu shlur kari, hakaba ula Leit yarap ya ka Khyllung, lembat ki wei pat, na ka wei ka Iing ka bala kemding. Kani ka jingja ka dei hakapor ba penlong ya ka jingya ipat ba, ki Hindu, ban rakhe ya ka Hindu New Year, hakanong ba ka Rauli, hakaba ki yat lenti, haki jakasa ki Muslim, bat thau jingklumar, da ka babun ki Iing sa jong ki briu, kidukan bat ki kali kila sya thang hakani ka jingya ipat ba. Unare Sharma lai phawai snam, ula Leit syem ya ita i Khyllung, na ki Langrut ki kenthei, ki bala Sahkut hakani ka Iing bala kemding. Kat kum ka jingya keren une Pulit, bat kilat pathai khubor ke NDTV. Ulaya thu, ba udang apa hara hakata ka jingya ipat ba, hakaba kalabteng ka jingkawang mau, ulayo i Langrut ki briu, ki bala mensaw bat syong hasurok, hakaba kilapan jingya rap na ban yalam yaki sya hospital, bat ulaya rap yaki ban penkit sya hospital. Hadien pat ulaya thu bakila don kumba ar ne Langrut ki kenthei, bat i Khyllung, ki bala Sahkut hakata ka Iing, ka bala kemding. Hadien ba ulayo i yakane, ula Leit mare bran-bran, hakaba ka ding kala sedang purstat, syakmat Jingkem. Kita ki kenthei kila ong ya ban yarap, bat ula pan ya ita i Khyllung naki, bat ula ong yaki, bakin but nadin jong hakaba kini baro, kila Leit im ula ong. Kibabun kibriu keleng kari India, kila ajingya ro ya une Pulit, ubalanut banle ya kene ka kam shlur. Chief Minister ka Rajasthan, Ashok Gehlot, ula lumlang ya ki Pulit, ban ajingya ro ya bat ban kentiu ya ka kerdan jong kum ukli edu ki Pulit. Une Pulit, ula ai khuble ya Chief Minister, da ka ba ongru, baka de ka kamram jong ka ba ude ban pendam. Henry Chief Minister ula penpai kaliang ya da ka ba ong, babaro akila don la ka kamram, Henry ka jingle jong pi, ba pila wat ban pai la ka jingim, na ka banta ki wei, kalong ka ba de hok ban yo jingyaro. Pi de hok ban yo jingyaro, na ka banta ka jing shlur jong pi, ong Gehlot.